Ka Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement State Youth Wing mynta ka sngi 12 tarik Nailar ka la leit ban jurip ïa ki petrol pump ha kylleng ka nongbah Shillong bad ruh sha ki bynta jong ka Ri Bhoi ban lap ïa ka jingshisha la ki trai nongbuh petrol pump ki pyntrei ne em ban siew ïa ka bai bylla sha ki nongtrei katkum ka aiñ jong ka sorkar jylla bad ka sorkar India kaba la tip kum ka minimum wages da kaba pynshong nongrim katkum ka unskilled, semi-skilled bad highly skilled wages. Ha ka jingkren bad u Working President ka KHNAM Bah Joseph Pyngrope u la ong ba ka jingwan jurip jong ka seng ka dei hadien ba ki la ïoh ïa ka jingujor na ki nongtrei ha ki petrol pump ba ki ju ïoh rit bha ïa ka jingsiew. Bad u la pyntip ba ha ka jingjurip kiba bun hi ki petrol pump kim pyntrei kam katkum ka aiñ. Haba ki don ki nongtrei kiba ïoh tang 6,000 ne 7,000 wat haba ki la trei la bun bun snem. Bad kane ka jingsiew ka la long kaba eh ïa ki nongbylla ban pynbiang ïa ka ïing ka sem. Na ka liang ka KHNAM ka la kyntu ïa ki trai petrol pump ba ki dei ban siew katkum kaba dei ka rukom, bad lada kim siew ka KHNAM kan sa ïaid da kiwei pat ki lynti, nalor kata ka la ong ba shen kan sa bud dien biang ïa kane ka kam. वो तो है नहीं। छुट्टी ले लिया। क्या ऑफ है उसका? नहीं, छुट्टी लिया सर। जमा है कुछ ना कुछ। कितना सैलरी मिलता है उसको? 7,000। 7,000। 8 घंटा ड्यूटी है। हाँ, वो तो 8 घंटा तो सबका रूल्स फॉलो करना है, वो तो लेबर लॉ का है। तो ये क्या, ये कितना साल काम किया वो? वो शायद तो अभी हुआ है, 4 महीने से। 4 महीने। होम था एक, रिटायरमेंट हो गया। रिटायरमेंट मतलब? 10 ईयर से था वो। 12। 12 था। तो वो रिटायरमेंट ले लिया क्यों? क्यों क्या? मतलब एज हो गया उसका, इसलिए वो नहीं सकता है काम करने के लिए। 60 पार हो गया था वो। तो वो उस टाइम जो रिटायर किया, वो कितना मिला तनख्वाह? मतलब सैलरी मिलता था, यहाँ कोई वैसे सिस्टम तो है नहीं ना, मतलब प्राइवेट नौकरी से। उसको सैलरी 9,000। 9,000। कितना साल पहले किया वो? पहले तो कम था, 10 ईयर्स से ज़्यादा ही किया था सर। 10 ईयर्स, 9,000। पहले तो कम था, लास्ट में हुआ। वही तो, अब जो, पहले तो जो शुरू स्टार्टिंग में तो 4,000 था। 4,000, तो मतलब 4,000 से पार होते होते लास्ट में 9 साल में और 10 साल में 9,000 ना? इन लोग का कितना मिला? इन लोग को अभी 8,000 है। 8,000। कितना महीना? कितना साल? ये तो मतलब चेंज होते रहता है। लेबर लाइसेंस बनाया? हाँ, लेबर लाइसेंस है। लेबर लाइसेंस भी? सब है, सब है। ये कोई मतलब जैसे एक साल काम किया, छोड़ देता है, फिर नहीं आता है, फिर दूसरा आता है, ऐसे परमानेंट कोई नहीं है यहाँ। ये जो छोड़ जाता है ना बीच में, हाँ, हाँ। ये सैलरी हो जाती है, हम बताइए। क्या बोलो तो हम बोलता ना, हाँ। ये सैलरी की वजह से कोई बंदा मतलब छोड़ जाता है, क्योंकि वो सोचता है कि अगर हम लोग, हम ये सैलरी से हमको नहीं पहुँचेगा, मतलब जो खर्चा उर्चा जो है, जो किराया जो देना है, जो स्कूल जो खर्चा देना है, जो खर्चा जो है, सही बात। जिंदगी में, वो नहीं पहुँचता तो कैसा रहेगा वो? नहीं रहेगा ना। तो इसलिए हम, मतलब, आपका जो मालिक जो मुकेश जो है, हम उसको नहीं मानता है। कितना तो ऊपर में उसका पास? कम तो है सर, 300। और बात, काम जो वहाँ से आया तो सुना है कि मुकेश का है ये। वो तो आलू गोदाम वाला? हाँ, आलू गोदाम कौन बोला? अबिगेल सर्विस ना? रानी मोटर के पास वाला। कौन नाम दिया आलू गोदाम? Abigail service station उनका नाम। वो मदर टिंकर का। मदर टिंकर, हम लोग आलू गोदाम बोलते हैं ना। आलू गोदाम अपना हम लोग लोकल एम्प्लॉयमेंट होता है, तो हम जहाँ पे काम करते हैं, तो हम वो, ये लोग को इसलिए रखना पड़ता है कि वो लोग फुल टाइम नहीं आता, संडे नहीं आएगा। हाँ, वो तो संडे में। आदमी मतलब मंथली में चार, बस्ती आदमी मर गया, अभी क्या मर गया, अभी नहीं आएगा। तो पेट्रोल पंप तो सुबह 5:30 खोलना पड़ता है, ये लोग 5:30 नहीं आएगा। कोई का बच्चा होता है, कोई को स्कूल जाना है, कोई को हॉस्पिटल जाना है, कोई को माई को देखना है, सब। आप कैसा टाइम रखा है इन लोगों को? हम लोग 8 आवर्स। ये लोग 9 बजे आता है और 5 बजे जाता है। 8 घंटा। 8 घंटा ऐसा अपना वो, लेकिन ये लोग थोड़ा लेट से आता है, थोड़ा ऐसा बीच में खाना भी खाने जाता है 1 घंटा। ठीक है, तो ये लोग को तो पूरा स्टे भी दिया घर में, because जो इधर का आदमी है, वो लोग पूरा घर देना पड़ा, वो लोग घर नहीं है, पूरा खाना भी दिया, कुक भी दिया, और डेली का चाय स्नैक्स सब दिया, उसके बाद सैलरी दिया। ये लोग को अप डाउन का पैसा दिया, ये लोग अप डाउन का नहीं दिया, because वो लोग यहाँ पे बैठा, अप डाउन का पैसा दिया, आएगा जाएगा भी, कोई को 15 रुपये, 20 रुपये, 20 रुपये लेता है। हाँ, कोई को ज़्यादा भी दूर से आएगा तो। फिर ये लोग को टी भी दिया और ये लोग को टाइम में लंच भी दिया जाता है सब। फिर क्रिसमस के लिए। लेकिन जो पहला का सर्कुलर ना, जो before 2-3 years before we know that the circular, something around 2022। That time we know all together we are paying more than 10,000 if we combine all these things. वो लोग को ज़्यादा मिलता है और ये लोग को थोड़ा ज़्यादा मिलता है because they are staying here 24 hours. वो लोग सुबह से काम करता है, फिर रेस्ट करता है, फिर काम करता है। ये लोग तो घर में चला जाएगा, बोला माई को भी देखना है, बस्ती देखना है, बच्चा भी देखना है, सब। अभी जो नया बोलता तो ये हम लोग अपना बातचीत करेगा, अपना कंपनी से बातचीत करेगा, अपना हम लोग का जो पेट्रोलियम जो डीलर्स एसोसिएशन है, ये तो कंपनी से रही है। हाँ? कंपनी देता है। नहीं, कंपनी नहीं देता है, जो हमारा ओनर देता है, ओनर जो ओनर देता है। कोई कंपनी से नहीं, नहीं, कंपनी का क्या मतलब है? वो लोग कोई मतलब नहीं, लेकिन हम लोग को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। हाँ। वो लोग हम लोग का मार्जिन नहीं बढ़ाएगा, हमारा तो permanent fix margin है। ये तो पेट्रोल पंप तो ऐसा नहीं है ना कि क्या रेट में सामान खरीद गया ये और क्या रेट में बिक्री किया है, तो अपना मार्जिन बढ़ा नहीं सकता। पेट्रोल पंप तो फिक्स रेट है, गवर्नमेंट का फिक्स किया हुआ रेट है। नहीं, वो लोग का तो, हाँ, हम लोग का तो फिक्स रेट है। परचेज भी रेट फिक्स है, हम लोग कमती रेट खरीदने नहीं सकते, तो हम लोग का मार्जिन भी फिक्स है। तो हम लोग भी गवर्नमेंट बताने होगा, ऑयल कंपनी भी बताने तो होगा। ये तो हो गया, ये कंपनी का रिस्पॉन्सिबल हो गया ना? नहीं, रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, अगर फिक्स रेट होगा, हाँ। फिक्स रेट होगा तो आप लोग का कुछ बार्गेनिंग भी नहीं होता, तो वो तो दूसरा सामान क्या होता है कि आप ये जैकेट खरीद के हाँ, समझता हूँ। तो पंजाब से लाया 200, इधर में आपको 400 बिक्री करेगा, लेकिन हम तो 200 में लाए तो 2 रुपये मिला, 202 मिलेगा। We cannot change, the price is automatically coming in the machine. We cannot change even 1 paisa. So we cannot have extra margin to earn money, to pay higher margin. It is good that government is giving them the good package, increasing the wages of the people. They will have more money in their hand. Hadien ba ngi la ïoh shibun ki complaint mo, ha kaba ïadei bad kine ka jinglong jingman ha kine ki petrol pump, kiba ha Shillong bad kumjuh ruh kiba shabar Shillong. Te kaei kata ka jinglong jingman ka long ba katkum ka jingïohi jong ngi kiba bun hi ki khynnah jong ngi, ki briew jong ngi kiba trei ha kine ki petrol pump ki ïoh ïa ka salary ba rit. Kata ka dei ka complaint kaba ngi ïoh. Te hadien kata pat ngi sngewthuh ba kane ka la buh jingeh shibun namar ngi kylli ki, ngi ong ba phi ïoh kano, ki ong 6,000 shi bnai. Te wat la da ki trei shi ar bnai lai bnai ruh ki ïoh tang 6,000 shi bnai. Te katkum ka jingsngewthuh jong ngi pat hadien ba ngi wad pat, ngi ïaid beit katkum kane ka labour wage namar ba kane ka petroleum bad ka cement plant mo, ka petroleum bad ka cement plant ki don ha ka concurrent list jong ka Central Act jong ka minimum wages. Te halor jong kata pat ngi peit, ngi ong ba to ngi la wan ïakynduh, ngi wan leh research, ngi ïakynduh ïa kine ki pump bapher bapher, ngi ïakynduh ïa ki batrei ruh bad ïa kine ki manager hangne ruh, te ngi pyni ïa ki katkum ka aiñ. Te nga ong lada phim lah ban follow ïa kane ka central law jong kane ka Minimum Wages Act 1948, te kaba mut ba lada phim follow ïa kane ruh, at least follow ïa ka state law, follow ïa ka aiñ jong ka state government. Ïa katkum ki aiñ jong ka state government pat hangne ngi i ba kane ki don la ka jong ka jong ka category. Ka category ka long ba kine ki unskilled, ki semi skilled, ki skilled bad ki highly skilled. Te ngi i ba katkum ka jingïaid lynti jong ngi pat, ki don pat ki briew jong ngi kiba la trei la 20 snem, kiba la dei ki highly skilled, haduh mynta ki dang ïoh ïa kata ka tulop 6,000. Te hada ba ngi kheiñ katkum kane ka notification jong kane ka government, jong ka sorkar, ka pyni ba naduh 1 tarik bnai ba saw, bnai April 2025, kane ka la mih kane ka notification ba thymmai katkum kane ka rate jong kine ki unskilled ka long 541 tyngka. Te lada ngan kheiñ ha ka 26 sngi, 541 tyngka ïa kine ki unskilled, ngi kren shuwa tang ïa ki unskilled, kaba mut ka la poi sha 14,000. Te 14,000 te ngi shu calculate hangta kein, lada haduh mynta kim dang ïoh ïa kata ka 6,000, kaba mut to ngi sngewthuh ïa kata ka regularize kaba mynshuwa katno ka rah ka government. Facilities jong ki kum ki shuti kine kitai, phi hap ban peit lut ki jingdonkam jong ki. Kum kaei ba ki donkam hangne, ka mut ka benefit ki, kum ka medical reimbursement, kum kine jingshisha ki dei ban don. Hangne ka la dei company ba heh te, namar nga tip kine ki dei ki nongtrei company te. Te ki dei ban don kein kum kita ki reimbursement ruh ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah ruh. Mynta ym lah ban ong ym don insurance, kumno ym don insurance. Kane dei te most probably ka dei ban don ki insurance ne, namar ka dei ka flame te. Ka dei kam ding kam ïu te. Mynta ing shu buh ja kane katai, mut ki nongtrei kim don ka life, kim don ka medical insurance ruh, kata ruh kaba bha. Ki hap ban peit bniah bha, ki dei ban shong ban ïathir bha bad ban wanrah ïa kane baroh khoit ba kan long in line kein. Ym dei ba kan ïalait na ka line kein. Kata te ban ïalait na ka line te ka long bieit kein.